ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kibreu kibadan jingduna hagi dikhat met hakakat pra tarik ubnai rempang arajar arpuar kilami syakhamat ban pensngau ye ki jinge baki don khamtam haka lait kawan bad haka syong kali namar bakam shimna don satya ka jing perkhat lem na ki bor sarkar ban pensuk ya ka lait kawan jong kini kibadan jingduna hagi dikhat met haka jingelang pensngau tho pat ba kabalalong ha khandai lat shlong kibreu kibadan jingduna hagi dikhat met kila penpau ya ka jinge haka lait kawan na ka jing wit jong ki post electric hagi linti yat kejan bat ka jing bamdon ki jaka yat wheelchair ki babiang kumba longlem sheki wei pat ki benta jong kari India hagani ka sngi ki pat ba nong yat linti ki lia shim bentalang haka jingya soi pat ba kum ka jing kershan ya ka jing dawa jong ki breu ki baduna de khotmen ba ka sarkar ka di banyarap ban ai ka lenti ka babha ha ka bagini ki brio ki badan jingduna ha ka bormet bor phat jongki kila bagin yad free ha ka surok rengkat ba ki wheelchair jongki la karpar rit ye kinongnya kali ye kinongnya basru balada kini ki brio ki baduna ka bormet bor phat bagin yarab ye ki khindiat bagin penrai ka wheelchair jongki lani kinu ki tiar ki bayarap ban kershane ki ha ka yad ka yang jongki Bakinom ken palat ya kabai kali kumba kala don lupa namar bakani berkhoi keditang ka jingduna om deitang ka eke ke bapen khia ya ka dor kolong ka jing teng teng ladang ini bin lek trai ladang ini bin poi she ha kapor tang namar bangi alam ngi ba ya ki kalabam shushu kapor yangi hakani karkum hakanu kalan ngin kamai hakanu kalan ngin besai ka yen kasem kalangat ka jing hangni namar ba kambiang kalinti ka sengkien kambiang ka accessible transport kani tang ka jingkar parit jungi ki baduk ki basuk am dei bangi syukran tang namar bangi kwa ka masim hendai ka state policy ru kada ajing bid yangi baka transport ka major issue kani ka baki brio ki lasam jing hadu kata jar kadika electric wheelchair wala kata ngadone kata ka bala kham suk hi bamdan kamre ban penyait bah ki gidan ni syusyang sule betang daka tang da kini kisim priahi kataru kasam jinja namar bamdan da jaga ban pak hayauru haphial hapyat lemba bat kasam jinja haru kata am semonang batai re bayangi ki bayat wheelchair bagan ai kata kalat at least ban sina ka jaka naka benta ka wheelchair ban bangirungin sup ken ban yat ndai bangin yat hapadeng ka surak ka bajinjar kala ban yangi bakan jai ke ai hakoi kasi ngin kwa bang ngin long kumta teng jonga de nari sok harwa teng so ban penpau kating bang mat ka jingan ti jonga na tanga jing jonga ka de tang ha tong tiat ba ngamla ban kiar na siang dai ka jing sim jonga te buan ki brio ki bala ban yarap ban ki ba kloi ban yarap na kita jonga rei na wala kataru ngadang kepat susu kantam mi sarkar bakan ai susu kedingerap babak hambahan na kabenta jonga bangala kumna bangan le khamha susu hakang tiat bangala banyat ha kita gelti ba buan kum kipat ba kum ki kali ki bala ban penwit hakang tiat ki jonga te ngai ngamda bangam dalit jenis style long bangam net school bangam net sono ngadan latang hayang tang rei ngebah sumi tang kumne ha ki ding kam ke tang kemit hi ki ding ke ba ngamat namar buan ha ka jing sem jonga brio ki buan ki kloi ban yarap nak benta jonga ha liang ban kiari ka kali ban let na siliang rei tang kumtahi ke sarkar kan ai susu ke ding yarap na benta jonga hat khamtam ngadan kami kan ke kali wheelchair ke ba kham kertan na benta jonga ba kan khamsuk ba hagale gawan hati ka sarkar bat ka imlang salang bat kini ki taksi ki bos ki office sarkar ba kandon ke jing kan long kumcu kumalong ki pat ba na market kung kajung i hadu kan ke por kamta niyo i ba ting kumbala panpaw
pau de tu kibri kibran juduna arkumet ba wat ban lek teng hasurok ki baya da wheelchair kimdon ke jakabu go wheelchair te kat kum ke jinglap jongiru hadu menta ke parking na menta kibri kibran juduna arkumet ki bapnan kam na kali ne da wheelchair kadang don ta sekretariat SP office hapo MPSC hande hakiwei ki office sarkar kamdon satia kabakum kata na menta jongi kibri kibran juduna arkumet te kumta kane ke jinge soilang jongi hangne long bakngin pensngau sa sarkar ba kadai pan penio ka kum ka kaju la kadai haki office sarkar baro haki bank haki jaka pajba kaya kayeng haki kali sarkar namar ba kat kum ka jing betha jongga Right of Person with Disabilities Act kong ba hapo jong benai jun ta kasnem kamut ka sarkar kadai banlong yarenti lang bat kibri kibri juruan kan bat kan penbiang ro ya kita kijing don kam te na kata ni pelong ya kan ka program kalong kumban penkan mau sa sarkar ke bat ban kerpat sa sarkar bahkan le ai no na kam ta ka jingbit jingbiang jongi khamtam ke bengi kandu ha ka jing ya lenti jongi man kasni ha ka emla salang ha ka bede ba kan ka signature campaign tengi labu nadu shipa waji hadu lai baje kan kut do lai baje te ya kan merokot nyin sa pha sa sarkar bahkan kimi binia na kamenta ka jing snok tilang jongi ibam ka sarkar na ka chief minister social assistant te hakine ki bun benai ki beladep tengala persngau sikilat patai kubor ba ka sarkar kamla ban pat ai na marna ka daw ba ka don ka to ka jing thut ha ka bidei bat ka jing pakhang ni ki office ki mon ba ki nong trei te kumba pi kwa kumba pentip sikilat patai kubor hadu menta ka sarkar tekala nang yai siu ha ka bidei ba kane ka baibam na kamta kibri kibran juduna dokatmet hapo ka jelahi barok hawai te tangba long ka jing siu jongki kiele ban siu hi sisien sisien lai banai leni sisien ru banai te kai ka basa hadu menta ngayo iba kibabun kilayo hi te nyinang kerpa ya sarkar ba ka jing kerpa jongi ka sarkar kalong be ba lakum no kan penhe no ya kan ka baibam namar kum ba kalong menta ngiyo jing tip ba kibri juduna do kan mat kibla pendep ya kelas 10 kiyo ya ka unemployment alawan cia jal tengka sibenai but ki brosh kata kiyo langru ya kan ka chief minister social assistant sanspa tengka sibenai te ngiyo city na po ki office child development project officer ba jit menta kikwa ka unemployment alawan siajal nene pikwa ka chief minister sanspa te kata ka wana jing yengi ka de ka jing hanglat yengi te ni la pendep ya jing pule ba fer kumine faldinan la pule ipule PhD menta te kumno inyo tang siajal tang ka sibnai te kat ba ka jing pule jing lut jing ki ka jing pule ba fer kamut kala lut ba te brosh kata ka shalang yengi bangin simlang ya kine ki artli hande hamta pade ka khang tingi hapan jit hi kawai niki te kalong ka ka bapen sngusi adu kata ngila nang yai pen khe ya kane ka mat bangin se kren haka jingelang jongi ke ka rai ka bangin sim na ka menta ka jingle kendit jong sarkar ban hakwi dei bakane ka baibam bangin jit no kawai niki ne imlang salang ngak yakani ka jing rai ka jonga kabangan rai shapi shapang jongi kibre ki badan jing duna hagar khot ben nak raya pimenta tekene ka jing rai jonga kabanga thau shapi kibreu kipala banyui aki bala banyo skau baki bala baniyat baki babian kajabian ya kene ka jing rai banga thangan rai ka bata jongpi namar banga da sem shisha haka jing en ka jonga bun ki bro ki gran yangi habangi ya charum shanek bun ki kindi yangi balai piat namar mapi pimio I Kamhaya piba kimi syabar haya piba pisau bet hayeng hey dek tang subhanga kerpat ya piki im salang barat kiba ya syong hang ni hasam ne hanong gendong bapin sia smutu lam yangi
habangi ya syarum syaneng ru bajugran namar ba mahiru idan kami ka jingna doi idan kami ka jingna doi idan kami ka jingna doi we pa uwe real idan kami ka jingna doi idan kami ka jingna doi idan kami ka jingna doi we pa uwe real hey Sakadau nasa tau yakni jinwai namar ba kwa batin yang yakni ka ku buat ba hadak dan ruda pekat akhir namar babalik bagi bahaying hasil jungi jumlah batin rasa cerita yangi ina kata kadangi berkampamangi in gat yang hidalat de nang baka pisau jungi dan hakan miat namar bah ladang mangi ngin persyang mentah lalu ngin persyang Lanongin persyang Dekum tangan kepat Hamtam Ya dibahaying bahasan Pati megi paruh kenju Tapin syak ya pun kipat Dan dunah Haka dekat mat Hamtam haki kepat Bamak biru Ailat ya dibakinya Syarum seneng Hamtam banlek haki tolne haki tolek Pati wei Kita per Bahnel Kumki opus bat